Sa shisien pat nagaliang jongi go Good News TV ngi ai ku Blei pi baro ki bapet ya ga program ke jongi ha ka kyrteng ke jong nong penim jong U Jisu Khrist ngi ai ngo U Blei u bala don kat bat ngi ga miet u bala ri la sumar ngi bat bangila penyo pat ya ga step ha ga sngi bala shwa bangin ya ding ba ya ga sngi tu ni pusan kendiat na ga Ka Ktien ke jong U Blei kapang ya kaba ngala jit ya kaba ngine pusan lyngkot ha ga sngi kalong syapang ki Jingkular ki Jong U Blei lani God's promises ki Jingkular ki Jong U Blei bar halo jong ni kapang ngara jit ki kam ki apostle ka linong ka binyo ka khot ka khat nyo kum ka nong rim jong ka ni ka jingpuson ha ni ka por ki kam ki apostle ka linong ka binyo ka khot ka khat nyo ka ong Henry kat ba kaya jong kata ke Jingkular. Ya kaba U Blei ula kular hau Abraham. Kala nangjan kita kibriu kila roy bat kila banbun ha Egypt. Kab ni ka teks lani ka ni ka benta na ka ni ka Ktien ke jong U Blei. Kaya thu yangi. Ya ki Ktien ki jong U Stephen. Ha ke ba u yasad nagabantaya la di. Laya thu ni magani ka jingja basibun na kidukot jong ka Sanhedrin. Ka Sanhedrin ka di ka dorbar sinshar ka jong ki Jew. But laya thu basibun na kidukot jong ka Sanhedrin kiyo yaw Stephen kumunong way. Namar baudan ka jinghiar pateng na ki Greek. But kumta ki keno yu bauday ubakran persya ya ka jing shakri ha ka temple. Ukran persya yung Moses. But ya ki an ki jong Moses. Kata ka jing keno na ginigilkot jong ka Sanhedrin. Ba namar ba Stephen udi nong way. But kumta ki ong ka eke ka ukran. Ka eke ka ule. Kalong persya ya ka jingikai ya ka temple. But kumjuru ya ki an ki jong Moses. But banya daya la di. Stephen uhap banyet hu ya ke history syapang kibriu jongu ki kun Israel. But ya kabula sedang banyet hu nado u Abraham. Ubalang ukpa jong ka jinget ka jongki. Stephen habau kren ya ki kun Israel. Dan ya habau kren syapang ki kun Israel. Hagani ka benta, hagani ka lenong ka binyo. Upenan kam da ka Ktien kibriu jongi. Kamut u Syiem ya la di ba uru udai u Israel lani u bahyar pateng na kikun Israel. But day na takadaw habau kren syapang kikun Israel upenan kam da ka Ktien kibriu jongi kamut bau kwa ba kita gidakot jong ka Sanhedrin. Kin snow thu bau Stephen ru udai uwei na peleng jong kikun Israel. Kamut udai kumbalong lang maki u bahyar pateng na kikun Israel. Ka jingthmu ka jong Stephen habau yat hu ya ki bala ja ha ke history lani ha ki jingja ki bala let no habau Stephen yat hu ya ki jingja bat syapang ka jingyai ne ka jong U Blei ha ka ban pendep ya lagi jong ki jingkular ya ki ba u la kular kalong ban pensisa ya ka jinget ka jong u ka bau don ha U Blei. Bat banyo iru bau ni U Blei, ulong ru U Blei uba pendep ya lagi jong ki Jingkular ki bau la kular hau Abraham. Bat ya ki bau la kular ya kita ki bihyar pateng lingba jong u. U Stephen upen iru hadu katnu bau Blei u bat ya lagi jong ki Jingkular. Ya ki bau la kular hau Abraham. Bat ban naki kemenau Abraham ban naga Sarah. Wat haka jinglong temen pen balu Blei ula kular ya ka jat benriu ka bakrau ka ban mi na ka singkai ka jongki. Balu Blei ula pendep ya kata ka jingkular. Bawa la pedeng jong ka jinglong temen ka jongki kila yo kun jongki u Isak. Bat lingba jong u lani lingba jong ka singkai ka jongki kala mi ka jat benriu. Bat kata kani ka jingkular ka jong Blei. Ka bau Blei ula kular yo Abraham.
Bat ula pendepru ya laga jong ke jingkular. Wat ya kata ke ka bangi snow banong bakalong impossible lah kemat jongi kibriu. Kabalong ke bamla along penban u Blei u pendep ya laga jong ke jingkular ya ka bula kular hau Abraham balingba jong u un penlong ya ke jaj benriu ke bakrau. U Stephen hakani ke benta hakani ke dekat ki kam ki apostol ke nong ke benyau ke dekat ke bekat nyau. U Stephen hakini ke dekat upen kan mau ya ke jing roi ke jong ki brio ki balong u sembai jong Abraham. Hoi wala ki don negeri Egypt hakari jong ke jing long rau Henry namar bau Blei ula kular ban penlong ya ke ya sembai uban mi no Abraham ban penlong ya ke jaj brio ke bakrau. Wala pedeng jong ke jing long rau ke bagi don negeri Egypt kila nang roi ong u Stephen hakani ke dekat ke bekat nyau. Ka ba peni ba U Blei ulang U Blei bo pendem ya laga jong ke jingkular. Henry kam kut tangang ta. U Stephen ula beteng chusu. Da ka bau ya thuak bawat hang ta. Haka jinglong rau. U Blei ula penmi yau Joseph. Nang ta u penmi yau Moses. Kenang ba U Blei ula ban pendep ya laga jong ke jingkular. Ka bau ula kular hau Abraham. Ban pen yo haki kon Israel ya kari kanan. Kari kabetut kakadut bat kengap. Banak kejingit ho ke jong Stephen siapang Joseph. Uang badai ke jing don ringkat ke jong U Blei. Kabala pelat yu na ki jing baro ong ki kam ki apostol kalenong ka nyau hagar kot ka kendai bat ka sipo habu pen kan mau siapang Joseph. Upen kan mau badai ke jing don ringkat ke jong U Blei. Kaba pelong yu Joseph baula ban lat na ki jing baro. Haga jingit ho ke jong Stephen. Upen kan mau yau Blei. Baulong U Blei uba pendep ya lagi jong ke jingkular. Wat ya kata kaba i kumba kala banum long bat ni kibriu. Henry bat U Blei kalong kabala banlong. Udiel Moody. Uwei ni kinong yalap kiba krau. Jong kari Amerika. Uong ya kini Ka Ktien maap yang angan bu. Kumba kalong Ka Ktien pareng bat ngan sekala Ka Ktien kasih. Uang God never made a promise that was too good to be true. Uang U Blei jingkular ya ke kabanum long kabashisha. U Blei jingkular ya ke kabanum long kabashisha. Ke kaba U Blei ukular ya kataun le. Wat la kalong kabam ila long da kakmat briu ke jongi. Henry bat U Blei kalong kabala ban long. U Blei un kerku yang lima ini jingpuson na kini Ka Ktien ka jong Blei. Ai bangin sngok thu bau ni U Blei bangi syakri. Ulang U Blei wala ban bat ya la ka jong ka kular. Ulang U Blei wala ban bat ya ke ka ba u laong un pendep wala ka long ke ka bam ila long bat ni kibrio. Tu Blei un kerku yang lima ini jingpuson na kini Ka Ktien ka jong Blei ngine pendem ha ke jingduai. Nyai ngo ya mi Blei ya ke jing darin kat ke jomi lembat ngi. Mana bangin ya ni magini ke sngi me pen kan mau yang ngi ba melong Blei uba bat ya la ke jong ke jingkular. Ba ya ke ka ba mimel ong men pendep. Bat minum kular ya ke ka bamlong ke bashisha. Nyai ngo ya met rai ba i bangilong kumni ke mangilong. Dei namar ki jingkular ke jomi yang ngi ki banget ame. Ngawan ko try ba it ya ban bukti na ka banta jongi iwei piwei bat kerpang gitu baro ki ba pet ya ga program ke jongi. Ai bangila ban bu ya ga jing shania ka jongi tang hame. U Blei bala baro ba U Blei u bat ya la ka jong ke jingkular. Ya lam yang lima ke ni sngi ba ki ke mangin pendap apo jongka. Kenong da jing dor kat ke jome sngo ya ka bangu na ba ka kyrteng ka jome U Jisu ngidwai. Amen. Tu Blei ngur ku yang lingmai ni jingpuson na kini Ka Ktien ke jong u na ka benta ke buram ke jong Blei. Amen.